Kohemen kopara begid hautrai Jesus Christ. Baro artili jimpule mentakasngi kalong gabas ngotenat. Bart kalong gaba shok jingmut nagabenda ke jingim jongi. Narapis ngabha naga jimpule naga shiti jongo Paulus bakusha Ephesus kane kalong gabenda bakadu jonga jingi kai jongo Paulus bakusha ginong Ephesus. Padhangne umaham kumno umaham syapang uta unong sensyar badum jong kane kaperte. Umaham ia ki banget baki deban lom bakuziar syapang kane ka bor mariang bad ka bor badum jong kane ka perte ka bamangi im. Badu Paulus bakudu kedau hangi udon uta unong sensyar badum. Temintang ihapan sautu halada uong nong sensyar badum kadondro nom beshar jingshai badeu Jesus Christ. Te ya ka Ïaleh jong nong sensyar badum kalong ban pelip no ya ka jingshai naka partai naka donu jong ibriu. Blei ukwa ban pelip no ya ka jingshai naka donu jong ibriu. Lada kadon ka jingshai ka bamme hapo jongi kabor jingdum kamla ban job iaka. Bor jingdum kalong ka pop. Kabor jingdum kalong ka jingsiniu. But kabor jingdum kalong ka jingia kalam Blei. But lada ka jia kum kata ka jingjia ngin sedu ia ka bani. Tiu Paulus bakudu om ngide ban long ki bakusiar namar kane ka bor kadon bait hangne. But nangta udang kedau hangi omde tang hakene ka perte ka bamangi im henre ya ka perte shalor mensiam bammen ubasa ha shalor ka perte ka bamut udang syang ha ka perte but udon ru saudong jong ka perte ban kang yengi banyajan badu jisu badu Blei syaka himaju. Nang tahu Paulus bakuduang ban light na kene ka jimma ngide bandon ki white lam ngide bandon ka jingyata jong ka jingye ngide bandon ka bor jong mensiam bakuin ngide bandon ka jimbana bat ka jingikai na ka ktien utrai ngide bandon ka jingid ya ka ktien utrai kade ka jingid ya utrai bat ke jimpule ya ke ktien utrai ke jimpuson ya ke ktien utrai kanya da yangi na uniu bammen unong sensyar badum. But habangi peit ya ke gospel niyo ya ke jingslur jongu Jisu. Jingslur jongu Jisu persya ya ke nong sensyar badum. Hangni mano bade nong sensyar badum hakamatu Jisu. Unong sensyar badum hakamatu Jisu hangne ulong Herod. Badula kot iawu kileit itu ia utai mersia. Namar ngitip omdon mano bayit ia mersia. Mersiang ulong uwe jait kawe ka jait merat kabasini kabajakelia kabamkui ngamtarai wade kibru kim nushu ban bam ya ka do jongu. Te kum kane kamrat badu Jisu ukot iawu Herod mercy yang kaba mod ulong uburu bamku ulong ke daka shin jong ke jingdum namar ngitip kumno u Herod ula im kumno ula penyade bat ki ju kumno ula yashun bat ki ju kumno ula long paralok bat ki nonsen sharom kumno ula penya wat ya ki bayit batoin jongi bahing kasem jongu banyop burom banyop bor wat ula syong klim bat ka kalog jongu para jongu ulong uburu ya basuniu minda ujisu haba katukan nongut ki parisi kila banong te ki late no jisu kadon ke jimma namar u Herod umud ban penyap no shimla ting kaya ka bapelong ya ujisu ban ting ya u Herod namar ujisu ulang ubadap da ka bor na beneng omde ka bor jong ka perte ujisu ulang ubadap da ka bor jong mensiam bakui
bad don kam ban ting na kata daula ong la ka jing slot minta kasni la shai bat kasni kababut nga unong ya tulupa nga ukon jongo Blei ngan Ïaleh ya ki kam babha ngan ting ya uta umersia ko himmen ko para manobala ban le ya ki kam babha tangki badap taka bor jongo men siem bakuit manobala balong ki baslur tangki badon ka bor jonga jingshai ka po jangki manobas ngoting barabor ki badon ka bor jonga jingdum nong sinshar badum manoba pending yangi bade yakata ka bor jonga nong sinshar badum te kai ka jingale jongi barabor ka de balong ban light na kene ka bor jongu nong sinshar badum bad mano bade nong sinshar badum ude uksoi bad ngide pan king yakata ka atiar bab yada yangi man ga kilipma ka yukerish bakoi yaka sacrament jimpla pop yaka jingduai rosary ka jimmane sacrament jimpuson yaka tinutrai baro kan penkalain yangi banyale persya ya uni ubaman unum laban kata yangi nagataka daw ujisu la peit yaka Jerusalem badula yam ko Jerusalem bale haduminda pimnush ban pidiang yaka nega jingshai kaya ka jimma jongi Jerusalem kim tre ban pidiang ya ujisu ulong ka jingshai ka Jerusalem kalayit pinban ya unong sinshar badum badu jisu la pinkut ya kanega jingyam jongu dakaba ong tathadu babaru ki nong Jerusalem ke pediang ya uta ubalapa ya ubalakirku jongu trai kinom yo jingurku habangi pediam pura ya jisu ulong ubalakirku jongu trai ngin salai lui te don bun na pedang jongi ngi don bun jait ki jinge ban light lui na kane ki jinge kaya ka bang ngide ban le ngide ban long kam riu balai ngide ban pin riu balai shushu kanamba ka bor jingdum bor jonga jingdum kin pet bor jonga ne ka mariang kin pet jingai nangi bangin dup long ki balai lui kane ka long ka jimmandoi ya bor ki kun ki ba yid ya utrai ki ba burom ya utrai ki ba mane ya utrai but ki ba im shirhem ha ka jingim chongi ka jingkot jonga ba jompi kalong bangin dup im shirhem ngindup im kuid ngindup yid ya utrai bangin dup trang ya ka jingshai om ya kino ki kam jonga jingdup tungin tuwai nagapinta kane ka jingai ha kane ki ukarish bakui ko jisu beyed yada sumari yangi persya ia wunong senshar badum jangane ka partai bangin dup don barabor rengkat patme ko jing shai jang ka partai senshari ki inga sem jangi senshari ka doni ur kamen siam jangi da kane ka jing shai bangin long ki kun jang ka jing shai om ia ki kun jang ka jingdum